Iroi try sai sin pat ngai ke beli pi baro ah kerteng ke berempor tam ke jong jisu te kini ke video ngale knang na kam ki kin thei ki pakwa ban e jrong usnyu han re phim la ban e jrong ngaru men chuang ngam la ban e jrong tang shu jrong ula hap han re pe men tau la sedang jrong te han re u hap hi tang ba hap ken hadu bangan da hap ban khap kum ha ki por ki balalet usu hap kum badai hi ban hap na mar la da klem hap kum no hi u hap hi ban hap tang ba mdai ken ban hap dusman te han re hi por balalet nga hap shu khap leng kot chi khap leng kot tang shu jrong khan dia hap khap no pe ngan pen ep ki dor ki bang hap ban khap chi khap leng kot te pe men ta pat phi i ngala jrong kat ni ru ngam dan kam re ban khap te nga ai ngo yo blei te nga penen kam da u hena ba du powder yong mat ko pniang penja nyuli te kidon kini ki bala penen kam u hena ru bat u powder yong ki dang hap hi usnyu nama baki snyu palan te phila ban penen kam da u hena bat u powder pen sange jing hap snyu ki bala yara patang u hena ba u powder yong te le be do tu te ki bom yarap pat da u powder yong bat u hena te kamot le do powder pen sange jing hap te dade ki bami nyoli te nama dan kam be phi ban ta to powder yong te dade pe ki bami nyoli le ba shu hap snyu be te tang u hena ben bat u tu powder pen sange jing hap mar ka dor ka de kum ju hi te kamot u yarap ba ken man pen sange ka jing hap te ngap ong da ba phin chu sange no hi man ta tang ba man la u ta yo la nang duna kum ta ken phin sala bat e jrong yu snyu jong phi te ngapanan kam be kum ta te ka shampoo ro ngapanan kam be kini ka shampoo la jong te ngala the kum hai ni bilar ba kham he ngala kan ro hadu benda pho sabon masa ngayu pat ken sa slekli pat te ken mau barabol wa trot da ka tersim ta ki trot da ka tersim ya ka kli ka hapen ka snyu te namar ta wa ju trot re da ka tersim te plaban trot u klom plaban trot u ka snat ka ba ni ju ai ka snat ka ba ya rap ni snyu kloi katu pe rap ha ken te la da pile gum ta pinsiyo kya kloi ken te hanrei kidon pat kini ki ba shetru da ka tersim em ya ka khli jong phi te ka penlong man hap snyu te balai pat ba phi pat panat usnyu jong phi kada ko long phi ken ther la ne phi lan e da ka jan ya ka tawal phi shuklan gum tu le no hi gum tu wat ju le to ru ya usnyu pe da ka jan la ne wat ken ther ki pat panat ken usnyu jong ada ula jrong kan no ru namar men shwa ula jrong su chani tang ba de bu hap nga khap no ken te na lo ba ai ba u play new powder te ngala la ban e snyu kumne te nga ai ka buram sho play te usnyu ru jrong ko ba hara pita kan ko pniang nyu le la ne kan ko pniang ayu pniang mi snyu te da phi kwa ban nam hap su usnyu jong phi te phi la ban le rum ta kan te phi la ban pen kam da u powder pen sange jing hap at u hena la ne phi pen kam da u hena ba powder yong la ne phi pen kam tang u powder pen sange jing hap ru te la da ki ba yarap tang u powder pen sange jing hap ru la yarap hi nama itu para janga i pen kam be tang u powder pen sange jing hap te ni pen mi shibon kita wai na kan ni ka jaga ka jongi ka sabon sai khmat ka ba best ka ba phila ban sai khmat man ka smi ta ba ka dur jong phi ka nam stir kan te kamot ka dor ka dei san protein ka te ka sabon selek le ru ka dor ka dei san protein ka te ka pniang penja nyoli ka dei san spa ka te ka dawai tha ka dei ar spa ar pho ka dawai pangmat ka dei hispa imyo pho te gini ba pangmat ki hapanan kamlang bat powder hapanan kamlang bat ka dawai tha ba ka dawai pangmat te data kamut apang kani phiap ta lang hi kani ma ka saya than la ta so tu dawai tha kam tu te tang na ki mat pan em tang na ki mat kamut ki ni ki mat khosil lan ki mat sola kam ta kamut klan da tu ka dawai pangmat ka pa na ki kini ki benta pat ai be da tu ka dawai tha na phi pang ka singkai ru tu kan klan chwa da tu ka dawai tha te de bak tha tang ka dawai tha la bian da de phi pang mat pat phiap pan kam lang baro arteli tingi ai ki sunscreen ru tiki be yade ki yade ngapa da kane ka best ka stay do kane be kum tu kunju hi da pita krim kum stap pimdan ka manta arsenasian hadu da miet bet hadu ba pinda sai khamat tiki do sabon sai khamat ru sai khamat betang hi sin chi hi singi la biang men miet chwa ban tia mesta pat
sai tang ko la biang sata padu kanu ka cream ka ba pi chata kan te kemut kita hi kita wai ki bangi ni penmi kan na kan ka jaga ka jongi tu shampoo udai hi spa arpo tingka te ubas bah u shampoo ru te uhena udai sanpo tingka u powder yong udai arspa tingka tamba unde ban ai kumba ai uhena te pihak ai lot berok khot kumto te don pat ki bakwa ampenan kam tang uhena kemut kisum khle betang da ko kumto ki prem be broshmit sata pa man step te don pat ki ba ongkong long em nang khle peleng ya uhena long na khle peleng ka bes bah phila ban khle ka peleng ne phila ban grind da ka kai ru khle lang ba ka kat la ne bat ka peleng ka long hi tang ba utu powder yong ala asipon ba ki khambat hang to da phim ai su ki to ru u la bha te usnyu jong phi te don pat ki ba kwa ban ta tang hena ki kwa ban ta phniang te hisin stio pa phi hatta hi te ko phniang man bha usnyu dal da phim la ban ta hisin stio ko phniang ru asin chi banai sa ta kan da phi kwa ban ta hena hisin chi tayo te ka phniang sinus ru ni bo te kini ki ba bomdon snyu ru kaya rap ha kini ki phniang penmi snyu jongi kan te uni u dawai nyu li te amde ban chukhya na manta hisnam kan shimpor ba ya ki bale tikna kan te ki bomla sya rapat kumto ba kita tang phniang bu pa ba tu bale te ki penan kam ba tu hena ba tu powder yo kan te ki ba yo alat kin thit ka tu ka rainar thit tan ka barit ru kan te u kham khyak loi de phile ha tu rainar kan te ki bampat yo alat nanti rainar ki penan kam so be tu prek ken u bangi la bu ham to te salek pun ta te ha kerten ko jong jisu ya ro itu